MSPWDO kan pynlong ya ka jing iakob shad bat rwai bat hakaju kapor ka khot sung bhaya barok samladon sab jong jela Meghalaya bokum juru jong than stay lamingi north east barok ka wailing ba ka online audition bakin sung bha bon pha ek video jong ki hapo ki WhatsApp number ki bangila ai room bar ka tarik ba khodu bon pha ek video jong ki nang simanta baro kan long ka arfra tarik November arajar arfuar ya ka offline screening lani ka semi final kan lang ha ubnai December but ya ka grand finale an pynlong ha ka khatsau tarik u January arajar arfulai ha susu tham auditorium nadu ka porish phobaji stem ka khusnam no banta ki nong job ha jing shad ba jing rwai kan long arlak tangka ka bumut ki bayo ra ya ka nam ladu ha jing iakob shad kinyo silak tangka ba ha jing iakob rwai kinyo silak tangka ka jing thumu jong ka MSPWDO ka long kumsi banta banyera bi katuk ni kilong yeng ki baduk ki bajinjar bar ha ju ko por kan long ru kum ga jing ai jing kai len ka awareness program ko bang yong spang ga jingop jing ki khon samla ki jing di pun bu ai ba bunjan kamtam hau drong ba kum ju ru yu khnyang jing pang nyang kulia HIV len AIDS bang yong yak jing te ba khamria phila ban phone ba pha ki video ha kini ki number harom nyau hnriu sau iwei khandai ar not phra san lai weipan khandai ar lai lai not iwei prasan prasan uwepan kandai nyau nyau sau kandai ar nyau ar pran riu kini kilong ki number ki bufun pha ya ki video jong phi kublai sibuan man shudur kan nus ngongi